Gas ni baar kata yeo ke baar pusau ke por laja. Gajing pulih nang Stephen Kong jong Paulus bakut shau Timothy kal nong ke balai dekat iwe dekat lai. Pila bershanya ia kene utau bakwa banlong bishop ukwa bagakam ke badan buram. Namar kata bishop de banlong bak klembut nam badon tang kawai ke kurim ke bajai jai. Bahusiar ubadon akor bat ubak keluj musim udai banlong uba nonghikai babha umdei ban kerni wan umdei banlong uba watkan roy Henry uba jamnut uba ik ia kicing suk umdei ru banlong uba kwan pisa udai banlong uba nang ban penyaj yala kaying kasem basan syar bha yala ki khon ki kiti klem de pen po kadan yala di namar lada ubriu umnang ban penyai ya kaying kasem kumno unang bat sumar ya ka balang ublei umdei banlong ubadang rung balang shen ya ukelas ngumeng bat kumta ungat ha ka saja ka ba ai sisin ya uksui udei banlong ru ubala nyeu burom dakito ki sabar ka balang bat om syakren ben bat unhap ha ka cingriam uksui Hakaju karkom ki dekon ki dei banlong ki basida ki babej bat ki basisha ketin om ki bakardi di wan om ki bakwan mentoy ki dei ban bat scam ya ka cinget balapan pau dau bulai ta ka cinget tip lem ke bas sngur dei ban tatanju shwa yaki telada om don ei persya yaki kila bantre kum ki dekon ki kentairu ki dei banlong ki basida om ki ba lorni thatrong ki dei banlong ki ba atkar ban ki bala bersyanya nadong syadong ki dekon ki dei bandon tang kawai ki kurim ban ki dei benang berpenyai bha yala ki khun bat ki ying kasem ki tu ki ba pendep bha yala ka kam kum ki dekon kin kiu kerdan bat kin yo burom yala de bat kin yo bor shu ban yalap ya ki cinget jongki how Chris Jisu các tin trong try ni sungu yaw blai kasam ka ba shispa iwe khot iwe tete dah do ka basan riu kajing pule na gospel bakhoi ket kum Lukas kalenong ka banyo kat khot khat we du khat nyo Shen Ujisu Hadin ulalej chakawai kashnong kabakar teng hanan kisran jong u bat u kipaj ba belin kia yai lej rangkat bat u marya poi hakardop kata kishnong lami upaj benlik on tap ulba yap ulalong ukhun marwe kawai kariu kathai bat paj ba babun na po shnong ulia bu deka habau try lui i ka kadanul chung u kala dap daga chisung si san ai bat ula ong ka wat yam te ula tur sejam bat lakta ya ka krong bat kibriu kibiyaj ba ya ka kila senge uji sul ong ko samla nga ong api to khijoj uyap ula khish shong bat ula sedang ban kren bat uji sul ai biang ya u halak kemi paro kilas ngeu snip ting ikis ngeu ping bat kilai ro yau try udang itu lupa wa krau ulapan pawah pedeng jongi bat blai ula wan chngo ya kibriu kane ka kubor syapang ujisu kalapan priang keleng kari judia bat than jong ki ba marjan ka gospel jong try ka ching ro eme Chris